Kublai pi kiperlok subscribers buat kumju ngai kublai ruya gitu kiperlok kibak lempat subscribe ru kumju buat ngai kublai kelum lang ya baro kat kibayu i buat baik ya kena ke channel kamtam ya kena ke video te perlok kena ke video ngakwa ban wara kecing betip sipi iwei kat kibayu i buat yo sngo buat yo baik ya kena ke video bale sidon na pedang jopi kibakwa ban apply ya ki post MPSC Tika Meghalaya Public Service Commission Lower Lishmer Katkom ke notification kepala pelayan haka praterik benaimi arajar pusan ka code online application na kabanta kini ki post harum ka post ke peningkong kedeka post jongka scientific officer for chemistry division under the Directorate of Forensic Science kajing siuna kamta kan ke post kan long haka level 15 ka kardan puli educational qualification kidapan kipa apply kan ke post kan long kidapan pendap ya ke MSc in chemistry lane haka MSc jongka forensic science nang taha ke degree pan kidapan pendap ya ka chemistry honors lane ka forensic science honors degree te kapos tang na kamanta jongki kasi ban jaitia kata kapos kan long tang kawe nang kapos ke baar pade kata kapos assistant engineer group B in the office of the chief engineer water resources department kajing siu nam ta kan kapos kan long HKP level 15 kumjui ka kardan puli ban apply ya kan kapos ki candidate ki ban pendap ya ka BE lane BTech civil BSc lane BSc Agri with relevant subject lane BTech Agri with relevant subject lane BTech Water Resources te ki post kin long artli na kapanta jong ki khasi jaitia lightly na kapanta jong ki gero baro kanong santali nang taka post kabalai Kadeka post jong ka lower division assistant under the Meghalaya Secretariat. Ka jingsiu na kamta ka post kan long hakapel pay skill level 8. Ka kadang puli educational qualification kidepan pendap ya ka graduate ha kono ka stream. Na kamta ka post kidon ki post ki batang sa jong ki snam ki baladap kata ki baklempat pendap ya kini ki post ki barangsa kata kalong ki post jong ka UR kategori lightly kepada jong usnam arajar arpulai arpusau nang ta jong ki khasi jantia kawe jong usnam arpo lai arpusau kanero nang ta jong ki guru kawe kata jong usnam arajar arpulai arpusau kanero nang ta jong ki garu piang haka post jong ka sport person kanero kade jong usnam arajar arpulai arpusau nang ta kawe piang jong ki garu he kanero jong ka sport person he kanero kade jong usnam arajar arpulai nang ta ki post ki patamai ki long kine harom na kamta jong kane ka post LDA jong ka UR kategori kan long kan artali jong ki khasi jantia live santali kata kanthop ya kawe jong ka PWD blind and low vision gitu ki bom yo i ki khmat yo i sai ki khmat nang ta kawe na kamta jong ki sports person te jong ki garu pade lai pusau teli kini rukun thop jong PWD blindness and low vision nang ta bat jong ki sport persons nang ta jong ki OST but SC but de sautali
kata kentup kewe jong kepeludi gitu ki bam yo ngau na ki gitu ki bam yo ngau ba ki skor ke jong ki te sekapos ke pasau pade kada kapos draftman grade 2 group C in the office of the chief engineer water resources department kaching siunam ta kana kapos kan long hakape level 7 kakadan puli kide pendep ya ka ITI certificate in civil draftsmanship from government recognized institute kani ka post nam ta jong ki khasi jain te ki long artali jong ki garu lai tali baro kan long san tali te kador pan apply ya kita ki post kan long ka post ka panikong berkabar in long saus pa andro pau jong ki general nata jong ki SC ST pade ki hap ki yo no stang dor kata na ka saus pa andro pau kumut ba kin siu no tang ars pa lai pau namar half rate tulo tho half the rate for the SC ST who are permanent resident of the state of Meghalaya long ba nam ta jong SC ST kumut ba kin long kin siu no tang stang dor na ka saus pa pau nanta ka post nambar balai lais pa san pau kani jong ki SC ST ru kini kin siu stang dor nanta ka post nambar basal lais pa pau kani kalong ka chu jong ki SC ST kin long stang dor nang ta ka last date pan apply online ya kan ka post kan long ha ka khandai tarik banai jun arajar abusan ne la thong tu nang ta ka screening test na ka banta kita ki post ki long ha ka MCQ pattern tak mut bagi choose kum baju long he barabar taki multiple choice question te na ka banta jong ka post ka banang jong ka chief mystery chemistry division kani kinong lightly ka general english ka general knowledge and aptitude nata kabalai pada forensic chemistry or forensic science di level ini long chis pa mak kawai markani kan long lais pa mak nang ta jong ka post assistant engineer kan long kaniro lais pa mak hak MCQ ganero kata kabanikong ka general knowledge general english ka pa pada general knowledge ka palai pada ka agriculture ENGG nanta civil ENGG water resources ENGG as per syllabus te ka total kan lais pa makan hero nanta jong ka LDA lower division assistant ka skinitis nanta kane kan long lais pa mak hi tambah ki aitang arteli ki jong ka general english but jong ka general awareness and aptitude nang ta jong ka draftman pade kaniru lais pa kani kadan laitali kata shis pa san pho bar ars pa jong ka general english kisim san pho mak nata jong ka general knowledge san pho mak kaniru ki ai nata jong ka civil draftsmanship pade kini kisim ars pa mak kani te takum ta perlok te sakan mau ka last date kan long haka khandai tarik banai jun kumangal omne te kadang dan puhi kapor tang bawa nam khisting pat namar ba barabor ka website jong ka DSC MPSC ka YouTube barabor te
Persang pan pli na kapor hakan kapor bapiang sa tepak ta kapor nomar ba berpor ka setut te tangkum ta perlu kuplai sibun ba pila pun de kapor jang pi ban pe tengah kerman skam ba phir phin le ba sindala thep khre ba le ba krang ban yo ban atam ba ya ka exam te tangkum ta perlu kuplai sibun